Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ban penurlang ya kejinya trailang hapadeng ki arkan hun ka Altere innovation na jala Assam ka Ïasoi yak saskular ya suthu jingmut bat ki kersiu penroy agro farming development organization na jala Meghalaya ban Pynmih yak Jingbam Syiar bat Jingbam Sniang ki babha kejinya trailang kelas dang nadu ka boot camp ka baar jong ka PRIF Prakriti Incubation Launchpad kebalong ha ka ar ba laitarik unailur arjar arsan hagwati Hagabaga kenhun jong ka Prime Meghalaya kala penyadai ber unong seng jong ka Altere Innovation umastar Syiar modi ban wanra yak jinga trailang nak bantaban snai Jingbam Sniang bat ki Jingbam Syiar bat ka kersiu penroy agro farming development organization blas seng ba boni kharbani lengba kene ki jinga trailang kini ki artali ki kenhun kin sia trailang ban Pynmih yak Jingbam joki marat bam do ki babha ki bala banyarap ikinong rep Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di bat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link back section lai phoi iwei kamde ka ba bapinyo ek license pila ban apply ko online link back website fastcus.fssai.gov.in da ka pi hap an upload ru teki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya lat no tang is khasihers pila ban let bed yak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India.